Ngan puli na Ktien U Blei Genesis nong baningkong kadukot ka baningkong. Ktien U Blei ko ang hagaba baningkong U Blei ula thau ya ka beneng bat ya ka kynduh. Bat ka percay ka long ka ba klemdur bat ka ba suda. Bat ka jingdom kala long halor ki khmat ka jingjeliu bat umen sim U Blei uda ki halor ki Ktien U Blei ko ang ba ka percay ka long ka ba klemdur ka ba suda. Ngets kem bangiru mhisin ke Sngi ngilong ki ba klemdur ngilong ki ba suda ngilong ki bam dani ai ru em henry da ka bang yo snowy ka Ktien U Blei ka jingki ka jong men sim ko ha ka Ktien ka U Blei yo ma ka jipedem amen ngidon ni ka jakaru na ka daw ba U Blei la shna doringi yang ni da ka jingai ai ka jong try amen hallelujah jengin lik man ya duai lang ni ka por da ka ni ka Ktien ka U Blei ngin pen kentang ni ka por baro ngin khat so bhai men sim ko U Blei ya ka ba unki hang ni ka jaka unki hak Ktien ka U Blei bat unki apreng jongi ka ni ka por bau men sim U Blei unki lai lut apo jongi bangin yo hishai ka Ktien ka badai biang kat bangidang mani ngidang yaro you try ngin yo snow ka jingdon kat ka U Blei kat bangidang mani you try ni ka por tungin ilat lang bani duai ni ka por ku pa jingi ba beneng Blei ba khoj Blei ba donbor halor baro usim jongi sim bat utrai jongi try U Blei balong utrai ka met ka men sim ka jongi try Ngiwan na kamat jome ko pa ni ka poring bagas nam ukon jome u Jesus Christ. Ngida ngos kamat ngos slur hajan jome ko pa. Bangida duai ro ablay ni ka por. Ngipen kentang ni ka por baro ablay dagas nam ka jome u Jesus Christ. Try ngada duai ro ablay ni ka por. Ngi IT shame ko try ka ni ka por baro ablay. Try nget ko try Jesus. But ngida duai ro ablay ya ka jingki ka jong men sem ko hagani ka Jaka try nganget try men penwan doringi ablay ngilong giba klemdor ngilong gibam dondor ai ram ablay rai da ka bang yo snow ka Ktien ka jome kan pen kala dori ka jem ka jongi bat kom ju ablay kan pen dap ngi ablay habang ngilong giba suda bat men sayingi ablay na ka jingdom ka try blas sayingi ka try na ka punk dia hor nganget scam try bau men sem ko jome kan try unyo man kilai loy apreng jongi ni ka por ablay try ngi khat so ba yu men sem ko ngi yang so ayu men sem ko jome ablay ba men york and try ni ka Jaka ban kilai loy apreng jongi ablay way pi way trying at duai ro ablay ni ka por ya ka praise and worship try men ya lam me du men sem ko try men pen ki abo jongi ablay but kom joy ka Ktien ka jome try you know your ma try ka jingkyrkhu lyngba shagri jome try ni duai ro ablay ni IT shame baro ablay jo try ni nget ko try kan don ka ai ka try ka ban ki abo jongi ablay lyngba ka por ka jong men sem ko try nga duai nga IT lot shame baro ablay hagik sang ti bran bor ka jome go try haga gerteng ka jome u try Jesus Christ nong penem jingi duai ngi pan ngi dem ta shu ki bam jikut amen deni ka por nga IT nong yelam jirai Hallelujah. Tung bertar ke surga wajah menginong. Hallelujah. Hero you try. Ngangai pikiman bandon ke nego Jaka. Amen. Nginong pat yengin ruai suara ke besong ke jan me jong nego Sngi. Tungin pediang ke jingiaroh ka jong try nego Jaka. Amen. Ngin ruai nego Jingduwai bo. Holy Spirit fall in this place. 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 As we come to worship you, Holy Spirit, oh Holy Spirit fall in this place. Holy Spirit fall in this place. Holy Spirit fall in this place. As we come to earth, oh you know beyond Holy Spirit
Oh, Holy Spirit, fall in this place. Holy Spirit, fall in this place. Oh, Holy Spirit, fall in this place. As we come to earth, Jingduwaiเรามันเชื่อมโคตรมันสิมบาโคตรยาหามันเชื่อมโคตรมันสิมบาโคตรยาหังเนโอมันสิมบาโคตรยาหังเนโอคานบานีมานีโอ้ยบรอลังยินไว้มันสิมบาโคตรยาโอมันสิมบาตรอยอีเปรียงอีกจริงดอนจงเอวันบันคีเปล่งชื่อโอมันสิมบาโคตรยาหังเนมันสิมบาโคตรโอมันสิมบาโคตรยาหังเนโอคาดบานีโอ้ยถึงยิงหลังยินไว้เบียงกันดีก็จริงว่ายินน้องเบียงมันสิมบาโคตรโอมันสิมบาโคตรยาหังมันสิมบาโคตรโอมันสิมบาโคตรยาหังเนโอมันสิมบาโคตรยาหังเนโอคานบานีโอ้ทุกคนทาลามินอง Holy Spirit fall in this place Holy Spirit โอ้ทุกคนชุราลิกที่จังทุกคนน้อง Holy Spirit fall in this place Spirit fall in Holy Spirit Holy Spirit fall in this place as we come to earth. Oh, as you say, Holy Spirit, Holy Spirit, oh, Holy Spirit, Holy Spirit, fall in this place. Holy Spirit, Holy Spirit, fall in this place. As we come to worship, as we come to worship you, oh, as we come to worship you, oh, Holy Spirit, move in this place. Tuhan dibilang ini dengan jingiaroh, dibilang ini dengan Tuhan dengan jingmane, mensembah kau dia bering jingi. Hallelujah, hallelujah. Oh, Holy Spirit, fall this place. Holy Spirit, fall in this place. Holy Spirit, fall in this place. As we come to worship you, and as we worship your throne, and as we worship your throne, and as we worship
worship you, Lord, and as we worship your throne, and as we worship your throne, and as we worship your throne, come, Lord Jesus, and say, oh, itaya kenda jingmane, itaya kenda jingmane, itaya kenda jingmane, itaya kenda jingmane, one try Jesus sunshine. Oh, tangong tangin wai, itaya kenda jingmane, oh, itaya kenda jingmane, itaya kenda jingmane, itaya kenda jingmane, one try Jesus sunshine, as we worship in your throne, and as we worship in your throne, and as we worship in your throne, and as we worship in your throne, come, Lord Jesus, and take your place. Tragi kantishme go jingiaroh kaba, ikantishme go jingmandan buram. Oh, come and take your place, Lord. Try kan mangidang mane, lombula kantiga kurteng chame go try. Doing I get jing top dig of a come jump should try in the channel. Oh, hallelujah. Try me long but day, but you're you go jingiaroh over. Me long but day, but you're you go jingmane. Oh, try me until it's me go buram. Hallelujah. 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 Tingin come jump. Hallelujah. Yero you try. Ganong guna penanjang pipi kemen bandon na gani Jaka. Amen. Ngai pinang laban perta come jump. Tugin perta lai sin ginong yero you try. Amen. We are lying. Yero you try. Yero you try. Yero you try. Ngan le kemen. Ngan le risa. Magic man me I have bojonga Dungan shat man Bangan perta Yaro yame Yaro yame Ya Oingin waibiang Melong bapa Oi tuin tak ich di jungi Why be a lekman? Ungan lekman, ngan lerisa. The magic man me I a pojonga. Ungan shot man, bangan perta. Yaro yame.
Jingmane Kajingyam kasa shimehen raging Kmen kawan minster Ben kala jingsyo si sha jingmane Kajingyam kasa shimehen raging Kmen kawan minster So she said Me ben kala jingsyo si charging man Jingiaroh kasa shimehen raging Kmen kawan minster Nganle kmen Nganle risa Hallelujah The magic man me I Hapojongan Ngan shot man Milong bapa nganle kmen nganle risa
Hallelujah. Try me long of Paham. In Yai continue the potential. Oh, hallelujah. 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 Shall me try. Hallelujah. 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 Shall me try. Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Shall me try. Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Shall me try. Oh, jingiaroh shame. Jingiaroh shame atwa. You can do last word. Oh, nginai lon kaburong shu try. Kaburong shame atwa. Nipulong yangi bayarwa. Hallelujah. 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 Shami try. Hallelujah. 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 Oh, ngin wai lam. Ngin yarong ngin ai ngo. Ngin yarong ngin ai ngo. Ngin ku crown ke teng chom me. Ngin ku da. Ngin ku sa. Ngin ku tiu ke. Oh, just say ngin yarong. Ngin yarong ngin ai ngo. Ngin ku crown ke teng chom me. Ngin ku da. Ngin ku sa. Ngin ku tiu ke teng chom me. Shami try. Oh, she's just saying hallelujah. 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 Oh, rolling in one. Hallelujah. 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 Shami try. Hallelujah. Shami try. Hallelujah. Shami try. Hallelujah. Hallelujah. Shami try. Oh, hallelujah. Try your little jingiaroh. Your little Dongmuloom try. Oh, jangi penjam lagi jingiaroh, jangi shu try. Try the right shame. Give a dash shame try. In let command but in resag try. Oh, no matter shin command, shame galong bor try. Hallelujah, hallelujah. Trying is singo yeme go pa. Niwan go try banai go yeme go pa. Oh, you go jing pa, but you go jing is nay, shame go try. Oh, no man mi punching I go jing rangkang jungi go try. Kung ba kamingi go jing I go semi go try. Oh, my membership na niya go jing pam hok jungi go try. Hallelujah, hallelujah. Oh, brolang akwa brolang tugin lang manay ngo you try shibo. Tugin punlot por kambon manay ngo you try ni go chan me. Hallelujah. Try me long Paham.
kumame don kumame atra don kumame open radiala de open radiala de ban kmi kom yangi Nama Shillong Uba ila kake ban pelalo yangi ongan wa ngan yaro itra Sngi Holy Spirit, have your way. Oh, make us an instrument of worship. Holy Spirit, make us an instrument of worship.
try cái tí trong phi should try ni cái chân mi try cái yos ngau cái Jingduwai trong mi holy holy trying for your name is holy. For your name is holy, holy, Lord. For your name is holy, holy, Lord. Tangmame ubako, o tangmame ubako, ubako, tangmame ubako, o tangmame ubako, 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 oh tangmame, oh tangmame ubako, ubako, trying a money, trying a
ban mane you try jongi ni ka jan me ungkat bat ki riu khot bat ki angel melangi muan ban mane lang you try ni ka jan me To the cross for me. Nail it to the cross for me.
Jisu tamame, Jisu tamame, ubakun tamame, ubakun kerten bahalor tamen, Jisu milong ubadei hong tamame badei hong ukun lambron bla oh Jisu tamame ubakun tamame ubakun kerten bahalor tamen Jisu milong ubadei hong tamame badei hong ukun lambron bla shaya Jisu tamame ubakun tamame ubakun kerten bahalor tam Jisu melong ubadei hong tamame badei hong ukun lambron bla shaya oh ingin wai kini jingruai susisin makuha ngin ailot ke burom sutrai jungi inai ke burom su kun lambron tunai lang banwai kini ke jingruai Nagulong ko balang ako akin ra lagi Ktien U tungin ailot ko buram sutrai ni ko janmet iswa bagin syok tungin ho Jesus you alone are holy you alone are holy name above every name Lord Jesus you alone are worthy. You alone are worthy. Jesus, the Lamb that was. Jisu tamame, Jisu tamame, ubakun tamame, ubakun kerten bahalor tamen Jisu melong ubadei hong tamame badei hong ukun lambron bla oh nginom biang susisin Jisu tamame ubakun tamame ubakun kerten bahalor tamen Jisu melong ubadei hong tamame badei hong ukun lambron bla shaya Siyong ginamagkan sa mutrahin. Roy's Rai. Tingin nga por, Ri Blei, yaka praise worship team kawan na Jowai, Ri Blei yafi, yaka jingalam jongpi, yaka jingmane, baka jingiaroh, yaka jingdon kat jong Blei. Bahaga ni ka por, ngin
Poino shagoi ke Bynta, ye ke bangi yo banya lum ye ke jingiaroh, de ngan khot ye bari, in penkentang ye jingiaroh, but ye ke Ktien U Blei. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Try a blade jong awen aingo ye me go try. Ye ke jing crow ke jing long blade ke jong me ko pa. Me long blade ba crow, u blade ba dap da ke jing eat, u blade ba dap da ke jing sngi ko pa. Ye dan de ke Jaka ngi yo ben mane ben ya ro ko pa ye ke teng ka ba khot ke jong me. Ngi aingo ye me go try ngi sngo ko pa ye ke jing dar kat ke jong men se ma khot jong me ko pa. Ba try a blade jong awen khmat jong me ko pa. Ngaw ra ko try ke jing ai ke ba ki khon ki jong me kin sa yo ben ai ko try ke ko try a blade jong ada pen kentang noi kini kijing ai ha kerteng ke jong uji sukres ai bah keno ke Bynta ben yo ben penan kam go try kan long na ke Bynta ke kerteng ke jong me go try kan long na ke Bynta go try ben yalap ya ke gospel ke jong me ben job de ke men siem ke ba corridor she ke hima ke jong me ko pa ba try a blade to da kyrkhu no ko pa ya baro ko pa ke ba ai she ke kam ke jong me kyrkhu ki go try ha ka met ke ba ko ya ba khia kyrkhu go try ke jing pule jong ki kyrkhu go try a blade jong kam tam ke jing lo men siem ko pa matrai a blade jong a wana khmat jong me hagane ka por ngi sa yo sngo no na ka Ktien jong me lu shakri u jong me ko pa nganget ko pa mele da bo ka Ktien ha ka donot ka jong u ko pa try a blade jong a ko pa ngaduai ko pa ai ka Ktien ka jong me ko pa ka bang yo sngo na ka Jaka ko pa try a blade jong ka ka Ktien ka bra pen chat bor ka bra pen sle no men siem ba ko jong me ko pa try a blade jong a khmet chame ko pa bagi da ai tino ko pa ngi ka por ka badang sabaro haga jingala men siama koi jome haga kertenga jangu Jesus Christ ngaduai amen but amen. I will love you, Lord, my strength. I belong to you, and I will bless you while I live, and I will lift my hands up in your name, Jesus. You alone are holy. You alone are holy. Name above every name, Lord Jesus. You alone are worthy. You alone are worthy, Jesus, the Lamb that was slain. Nailed to the cross for me, you died and rose again. You redeemed me to the Father by your blood. You cleansed me from all sin. Jesus, you alone are holy. You alone are holy. Name above every name, Lord Jesus. You alone are worthy. You alone are worthy, Jesus, the Lamb that was slain. Nailed to the cross for me. Nailed to the cross for me. You died
You cleanse me from all sin. Jesus, you alone are holy. You alone are holy. Name above every name, Lord Jesus, you alone are worthy. You alone are worthy. Jesus, the Lamb that was slain. Jadi kapor, yo syakui pat ke Bynta. Kanu na prenjungi kibla tangan bat kibla seliang ya Ktien U Blei mo. Kumba Ktien U Blei kong suk kita kibat tangan bat kibla seliang on pendap iki. Ingat scam makan ni kapor ngidan ni Jaka tangwi ka daw kolong bangi don kami ka Ktien U Blei bangi terang ya Ktien U Blei. Amen. Jadi kapor ngan khot i syakri jong try i syakri jong try in wan syakmat kat bai dang wan syakmat ini ai ka jing tap kti. I Hallelujah. Yero you try. Yero you try. Yero you try. Saya sempat nge Sohkymphor dan pedang Jofi. Boleh syubun pastor. So Sngi dan pastor din pin biang ikini ai berkhot. Ban ngal ada orang lupa mengakuak dunia mengahamsuk man kawe kikti. Te kata kedi badan kam. Te ningkong ai ku play fi Ri-Bhoi harteng batiang tam. But nong pen jungi Jesus Christ ngai ku blei te ki perlok ki bisong sejrong berkhot ngai u blei kyrkhu fi lembaga Ktien U Blei ke badan ha do no janga ngai ku blei ru ki bapet na yeng ni por hang nu nu Jaka befidon ngakwa fin sha skor ke Ktien U Blei kini ke Ktien man kren ngai kan long jingkyrkhu ya ke jim ke jofi hang ni por ndai shwa bang let Ktien U Blei ngidon kini ki prayer request ki ba ngelet banya dua iswa nam tai kini prayer request ki dan tang kendiat ngan puli ko bakalong ko ongkom ni tong ini dua. Dua ini nak benta iba selan wan yang ba idon ha pedang ke jingpang ba idon ha gauti ingat bau blei un penkia janai i shisha. Sobha penbu Jingduwai nak benta idai wan nisa shulai yo ke jingpang kheshet menta lalai Sngi imju yo thia idang shipho benai bau trai un penkia no i. Sobha duai lem ye rifi dalin Diengdoh by shipment by jerho by blei un penkia no i. Nangta sngobha penbu Jingduwai lem nak benta i ifi jerin merkel shela ba idap shadam bat ba jula ban bam. Tong ilek ban duai na menta kini ki perlok ki bapa kini Jingduwai ngin nget ka kamba ka jong blei. Sisen duai ni Jaka ngin i ka kamba ka jong blei. Ngin duai ru tak Ktien jong blei bing yo sngaw ni por. Try ngi wana khmat jam try kini kapor ablei lalu ya try ngi aingo eme try ba man kapor bengi duai ni Jaka ablei ngi i ke kamba try ngi i ke jipen kia ablei mo ong try ke Jingduwai ba hok kala shibun try ngi don ha kini Jaka ablei ngi don ya ka hok ka jam try ngada ngai ablei ba bar khot try kini bon ra kini kapor ablei lalu ya try ki bengi ken mau de keteng bengi ken mau ablei ndoi ngi de ngai ablei lalu ya try mo ong ya ka ai bengi pan try ngi ngai bengi pediang try ngi pediang ya ka jipen kia janai ngada be ngi no bor jindung be le try kanu no try ba ta ka met ki aduh mak te jauh cisum na sa ablai teman ke Ktien jeme try ke ong ki ba khia kim don kami no pun khia hendai ki ba panggan khilai hikai gani ya ka jing snai ngaman am ya ka jing kinya ablai lo ya try ngi tiap ablai man ke por ki brio ki pang ablai ngi iba me pen khia ablai mene uju menem ta sing bam jekut menang le kamba hadu menta try nga ai ngo eme try ba me sngau Jingduwai jung i try bat nga ngai try ngi nga por bengi duai ngi yo sngau ka kamba jame try lo ya kin yo ma ka kamba ablai ki jame try ngi da ai le cheme ke buram try ngi por ablai Shikin Tien ablei ngayang hang ni por ablei ha ka jing isnei jame try ngayang man ai ka Ktien jame try ka me bu ga do no janga try ngerge kini ka Ktien ablei ka me bu ga do no janga kan dolong ka jingkyrkhu ngi bar khoi ki yo sngau ablei ki ba don hang ni ka ki ba sngap na yeng na kan no ka Jaka ablei kan de ke impact ba kra ablei lo dia try kum ba kala long ka jingkyrkhu ning kong yang ba kran ablei ngan lek ka jong long ka jingkyrkhu yo bar khoi ki yo sngau try ngada IT ni por bang sa bar khoi ki jame try ka brom jingung i a de jame try ki por ha ka jo chisu bana friend. Amen. Amen.
tong adon ye Ktien ke jong Blei pedang jong fi kene por ngalak pen krek kene Ktien jong Blei ngadang dep keren men hakani ha Jowai ti kini ki perlok na Jowai ki bawan yalam Jowai ngakwa pindum saudiau ngai U Blei finyo ke jingkyrkhu mata ke Sngi amen ti ngasngo wan ai ku Blei kini ki bai lam persistem ki dalam ke Jingdoh ka jong Blei ngiyo sngo i jing pen sle ngakwa wan ai ku Blei kerpang ro namta ke prayer committee ngai itu Sngi ki ngiyo sngo ni ki perlok ki ong ba ke Jingduwai ke di Bashir Ham Shisha ngakhamio banwan ngalakwa namar kidon kibri bawan wat hayeng badon kam teng khamio banwan ngai ku Blei namta preong ti ngatip balai fitip ngai ku Blei gerpang ngastu nginum la ban yeng nang ni Jaka ladam dei bekidan beri badwai ngasngo buram kita gi badwai bar khoj ngai U Blei kurku fi lyngba ke ni Jingduwai ke ba fi duai man ke por namta bar khoj khamtam namta jungi bekren ni Ktien jong Blei ngadon ni Ktien ke badon ha donut ke jonga ngan puli shwa ya ka eg mangan sekren kini ke ngasih ong ifiman kepur dengan keren yang Ktien jong Blei ngam ju kham keren yang ke bang khamat ngan keren yang ke bang mat pietip ya kata mentak Sngi ngan keren sikenta ngalak pun krek sibun fila ya Sohthri dah ong gemta nomor 4 ju keren gemta tambahan rekat ke bau Blei yalam ngan keren ke donut ngalak pun krek sibun ti ngam tip kemnu Blei yalam tengah nget kalong jingkyrkhu be ya ke im ke jofi amen tong ini puli no isia kelenong balai pupra kedekot ke beningkong terter ngan sethu ivi ai ke bangan sekeren ngan puli shu akam jirong kong hakita ki Sngi hetkeya lapang sabanyam tiu isia no thu lupa kun amos ulawan ulaong hu kumni ong utrai tu penbet el kayeng namar men yap menomem tiu hiksia lapai la khmat chakenro batlo duai hu trai ulaong tu kan mau atrai ngakerpat yeme kumno ngalaya akhmat jome ha bashisha bat ka donut ba janai bat ngalale e ka ba bha akhmat jome tiu ise heskiya ula yamjur lawan ka Ktien utrai hau isia ka badong khalet bat tu ong hu hesia kumni ong utrai U Blei debet ukpa jome ngalayo snawi ke Jingduwai jome ngalayo I ke umat jome hakmi ngan penkha ki Sngi jome sa khat san ki snem kini kari kawai ni Jingia ke bang yu ni sekia upang sebanyam but habang asyong hawi Sngi ngapuli ngaperkhat kini Ktien jong Blei man kapor ba pijutip ya kini Ktien jong Blei ngijio sngoru na gibri jong Blei ba keren sibun sepang kani ka keren sepang jingpang dengan lek duai gibri bal ajan yap ngset puli ba har kani ngiong final ajan yap da pi penbet ya kayeng U Blei sa ai fi khat san senam teng ki yap no sendantan te wala da kadai badai Hendrai ngalayu I sibun kibri ki bayap ru ngakam I penkha senam dan ki ba penkha ru te kadai ke jingalam jong Blei hendrai ya kan ia ke kubur ngai fi ka ba khambun hingi pendon kam dadan bapang brio bat ya katang I pentri kam ngapur mangang ade wei ni kita da ki bapang mulu malang im jukam ong dengan dia da bal ajan yap ngiong me dengan dia te ngayu I ba hakawi Sngi ngani tu fi kat manganang tia Jaintia hadian mangala dep keren ni tu ka Ktien jong Blei hakani Jaka las mga keren hang ni hadian mga mi nang tu ngalek siyeng mga tia ngadang tia men Sngi namar ba ikun jong ah tu por Diengdoh hospital monde imi namar hang ni ngakren sonde imi monde bat ngatia namar mga sim syuting ngatia hakapor mga tia hayeng kawan kasur ke bekeren meh ka donut jong ah kong penbet kloy el kayeng namar men yap menemem tang kata kasur ka sawabun sien bat ngasyong ngaperkan namar bangi puli ke Ktien ke jong Blei ngan TV ngam daslem ngatip hanglu ke dan ke batho bat hakum kata kapur ngaperkhat ngasyong ngayang ngapet ngapuli be ngani Ktien ngong try ke ai ke ba mekeren ha do onut jonga namar kani ke Ktien ke sawah ke im jonga kumba katu ne por si sawah be ke ong be ngatia Jaintia ngapersiang man tia namar nga Sohthri kamet namar ba Sudan hospital hendai kani ke Ktien ke ong be penbet ela ke yeng bat kawan kesur ke bakame ong penbet kloy ke lieng namar men yap menom em bat kata ke Ktien ke sawah ke im jonga bat nga perkhat I bangan sekeren hang ni ndoi ngade ban keren che Jowai nga keren che Jowai nga nget kai ke bang keren he Jowai nga nget kan long jingkyrkhu ke im jofi ni Jaka fitiap haba U Blei wong ke ni Ktien wong penbet yala ka yeng namar men sayap menom em ukam ong U Blei yau nu pa ong du isaya pa ong yu hiskia ong penbet ukam pa ong ya kalok ukam ong penbet ke dia kini ke jingpang ke dei bula ade ban yap ben ka ba ula tip lupa ba num em pitip ke ai ka ba U Blei ukren ha ka dono jonga ba ngasngau tho
bangi em hagini Sngi bangi hapan penbet bahaya ka yeng hini Sngi ladang ngim penbet ya ka yeng hini Sngi kan yap ka yeng kababu ngam ong ka bedai nga yoi bah kini gipor ngia be pula jing sikri wala da kata ka de bedai ngam ben ya jing sikri blei ngam ben Jingduwai ngam ben jingmane jingiaroh bangi be hendai ka bau blei ukuran ha ka dono jonga wang penbet bahaya la ka yeng namar men sayap namar nga yoi bangal amare palat sibun gi ke jim jonga ngam tip shu hayeng don kapur na lalong jingkyrkhu Jowai dawan hayeng la sapet dom namar balai da sulai be tang kam ka biang ne da buang la Shillong kai ngim jidan por shu ke yeng tang shong hayeng ka ni ka jingshong ka tarsya la kwa mi bet lalong melen tang tinggi kun ki ong lalong use ngi bangi mi ngaku aban keren ni kaniam dai bang ka dokti yenu ino khade bu blai ukurannya ka jim jonga wong penbet bahaya ka yeng hini Sngi namar u blai long interest ka yeng namar ngani tu fin le you fin job ya ka pertai bar kawai la film job ya ka yeng kania ka di bu ukuran ha ka dono jonga ngaso keman mga job gibreu ngaso keman mga long jingkyrkhu ngaso keman mga let gibreu ka lang Jaka ngaingo ngasi fi hendai la dang ayo i ba ka yeng kam sakri u blai kata ka di bang so tenat ya ka jim ka jonga nakatadaw ka ni ka Ktien U Blei ukuran ha ka dono jonga wong penbet kloy ya kala ka yeng namar men yap menumem pidip don shibon gibreu ba sakri u blai ka yeng kala anang yap kala anang yap bat ka don ka ba jingpang ka ba don ha ka yeng ka ba kimnut banong yai kala anang yap ngan yu thu ifi ngan keren men ta ka Sngi ya ka ba don ha ka donot ngan keren lut mena kini Sngi nga keren ha Jowai dang lade ban keren ngaso ngan nami habar udan we breu keren ya ka keren nga wanong ba fi banut mo ban keren kum tu ukam ong ngasyo jingkyrkhu ong fi nuot mo ngoy kai fi keren lut ka ba don ha ka donot ngan keren lut ka ba don ha ka donot tang bakan dem dai bat pen bong ini no amen pite ha bang asyong nga perkat ini ka Ktien nga Blei nga syong kai be gi perlok man ka por nga sya yo iba kini ka Ktien nga Blei ukuran ha ka jim jonga pin da pet nga fi nga biang lut no syadong hanai dan ki por bang khamla ban pen bet ya ka long jong ka yeng sam ngia kynduh gi jing gi babon ha gi jing nanti gi yang sam dai bang ale basniu dai bang ale jesen kata ka dai basniu tam ha gi jim jungi bang sakri blai namar ngani thu fi dai bang syukur ka bang ong fi ngam dai bang syukuran tang bang yo ngala yo rung ki yeng badon sibon gi beri sakri blai hangne ba Jowai ru ki ba ya kynduh ka jo ki jing keren ki ong ngila that ngidang la ka por bompat kala bomot bon yo lang le jesen ngong ni try map yang ayo ilok jong ali ong tay nga Jowai namar U Blei hangne por ukuran tangwi yo hisgia ukam keren ya kalok wong ba ya kilok nak tak dah tu Sngi mga syong nga Dawai jaseng nga syong nga perkat ini Ktien U Blei hakapor bang khat Dawai ngai i kumba khambun hi pina khat Dawai khambun chai wan kentai kibayam pa dono ten rek tu Sngi i khambun chenrang nga sung thu ka khamdei gi chenrang wal ada ka dei kentai ru namar balai ka jingit kli ka dei gi chenrang ka Ktien U Blei ko ka kentai ka ti ga yeng ndai ban penya ja ka yeng ban lit ja ka yeng dei gi chenrang an tifi balai ka jot ka ri ga jat mdeu jingi dei batlot gi chenrang an tifi ujur sesu ong nong suon mamut ban ko mi la dom kruet choy baklan manu baklan dei gi dei kupa nak kata daw U Blei ukuran sia wang la da memben bet gloy ga yeng kan yap lot barkhat kani ka Ktien ka sawah ka donot ka jonga an tifi ngayo i ngayo askau na gi breu gi be keren bakanie kadai ka U Blei bu ko donot jonga wang akwa ba men keren be ya ka e ba me don ka donot ni fi ki don gi breu ngani ti fi ki banga yi kynduh ki be thu khana nga ki ong ngi hayeng te ba sampang jenjar we ilok jongi fi chi i chakrim tu U Blei hayeng yun tre plong Jingduwai lang bat kata nga kum perkhan ngas ngo buram nei pastor dan ni nga i ka yeng berkoi ke chakri U Blei ide ka role model ya ji jongi amen ndai mang ai buram nga yu ngi don kam balat ba ka yeng kasam jongi ngin chakri lang U Blei teng teng yat mangi ka ni karpet kala khoi ba yat mangi Hendai ka jinglong ji em hayeng i khamla balong jingkyrkhu kami tang ki ai ka bom dei fi kum bang ong ni por u hisia U Blei ong penbet u da pha ong ni ong khali ong kloi ong penbet ka yeng namar man siam bat ngayo i badan sibun ki brio ki ba U Blei ula keren ki kham penbet bat kala nang jot ka yeng sebar nang baha ngi job sibun sebar bat ya ka yeng i kham job atifi kani ka de U Blei pen i ha dok no jangangan sa pen i sakman ka ai ka ba ki don ki brio ki ba kodor kata-kata
hak jadi hendak ngasyukwa ban pen i fi don shibun ki ai ki banga yo i ki snem ki por bela let ki jim jonga baka yeng kala nang jot ngat fi kala nang jot ki jim jonga bat nga job i ki brio shibun che hima jong blai bat teng teng anda wan jaseng la Sohkymphor ayo jingkyrkhu la bot you teng teng kan ni pen sobah brio pelat ro kam dai kat boong subot bet let bet be shong shen rồi ngah kwa ban ong fi teng teng pha jing pha ka lok ko ngu ong si sin la nu ya si champang i let yo ba nga si sin sio lat tang ong pastor wot tang ong menu wot kumnu kan chania fi kumnu kan i je fi kumnu buram ndong ki khun tang hendiat khun si ong nga ni papa ndong ai mangi tim ko ngo ong ya ki wei pat le namar ki yo i bang ngasau tho bakala along serius ke ji im jonga kan nang ya ke singi ngai ngala nang gelek neglek ke ye bat ya ki brio ngala nang jan na fi bat u blai ukuran yang atu sngi de ba shai ong pen bet kloi le ye bat ngasau tho menta ke ai bang de ban lek ngam ong mga pep ki ji sikri kam ong mga lek siki brio ngalek keleng jaka kat bang yo ngalat ngalek ba ke jadi jong ibu blai fi ong sinu ngini let handai ngam long ban neglek ke ye teng teng la shu e pelat gi khun teng teng anda poi hayeng khun la shu pet senga seno papa pelet menta pi shu e be yangi namar balai ki yo i bangila e pelat na ti fi bat kan sepoi ke puar bakin sa shu ong ngila melen ha gi im jengi ngakwa ban ong e fi don ha gi jeska kham ta mi ki pa la ne ki me ki ba shem gi jinglong pa ngakwa kham don por hayeng mi ki khun namar ka jingdon kam me fi la ban job e ka pertai bar ka wei ron fi la da film job e ka yeng film job wei ni gibriu ba kraw tam ha pertai la let nyong pertai ngayo sngo yo beli gram ha por ba kli interview ki ong ka ai ka jingkwa jomel la da menang la ban yalap bahai gospel nang nisman wong i wiktin u kwa ban come spend time ma ba ka family namar ula neglect plat ik family ki por la dem fi nga kani ka de ka ba don kam ha ka chi im ga jonga bat ha ka chi im ga jong fi ngi fi namar bangila neglect i ga ye ngi fi nga i ka satan ka yele ka ta ka i ba kam don ka jing sok ka ye ka don ka jing le Shillong ha ka ye ka sem ngi ki me ki pa ngi fi ngim don por shu i ye bat nga yo i ba kat nang mi kisngi la dang ngim check kani kala anang sniu pinda pulia ka tiang jong blai ka kran sibun chapang ka ye hanai nganum la ban kran lo ka ne por kawai ngan is fi ba ka Ktien parak ong set up your house in order pen bet bahaya ka yeng kawai du fila ban pen bet ya ka yeng ka de fi ai ka Ktien ka jong blai shabar na ka Ktien jong blai mla ban pen bet ya ka yeng ini sngi bihak ban don por ka yeng fi yo sngo ngaman ka por nga fa gi boys masjid mga step ka ba khambun hinga kham ile kat bala ngai le ban tap ya ka Ktien jong blai ngai le ban pen biang wi kun ho wala dang ala i shibun hendrai ngai le ban pen bet ya ka yeng sam jong kat bala pitep namar nganya thu fi ngan pen ifi don kapor ngi kham das ngau thu ba ngila neglect i khun gi tiru ngila bun kam pala da ji sikri bat phi kham da tep ba hakawai kapor ki khun gila nang he bat kan sapoi kapor kin mi na yeng amen ngila le sting hi jadai ba kani pitep ba bang syong perkhat kini ngai kran ha yeng ru bi lok la jong nga ngah ban sim khia namar obet mentau dang rit namar ba i khun jungai ba he menta setangkat no kan ni setangkat tu ni benai in selik pulis syabar ngakam dah sengau tu bail ada hak benik pulis syabar nanti fi ngasengau bedang menen kata kapor nanti fi ban ngakam dah yo ban spend time ban ih kipor balai ngakam dah yo ban don kapor ba ih ngasengau benut nanti fi balai fi benut dalam palat kapor nanti fi wala dangam ong la ih palat ndai lakum nunu ngasengau bang la ih bat ya kini gi bedang don tongan le bahan nanti fi namarkan poi kapor bikim don syu okti jo fi fin sababi fi kamla ban ai ke badai ki ib jaki namar kin dami shabar na tifi la da film nang ban ai ke badai kin jot khun fin le fin job da ki sngo ki brio ki khun jo fi kim shakri u blai kata ka de bo blai u da kran shai ho do no jonga fitim ngakwa ban ong e fi ke ne por don sibun ki ai ki bangai kynduh ki im jonga ki banga khamlong serius kum banga ong e fi ka ai ki banga kran e fi ka dei bangin khamlong jingkyrkhu shuan kong ha ke yeng asam ha ke ba yeng asam rangila la ban long jingkyrkhu ba yeng asam ngisala ban job e ka pertai pisau keman em fiu noa uyalap kumbak hendai senam dan makala bemut tang baka yeng karung bakawai biang
Kata kadai ka ba ngayoi ba ha ji im jonga. Fitiap dan ki por ki ba ngai kynduh ha ji im jonga ki ba kham sneu an fi. Ha ba ngasyong a puli ti jo blai fin da puli ti muthi ka nong balai ki khot basaw ong. Namal lada ubriu tip kum no ban sen syar lada ka jong ka yeng hatu kum no un sen syar ya la ka jong ka balang. Lada fim nang ban sen syar ba ka yeng kum no fin sen syar saba. Kata kadai ka ba don kam tam ha ji im jonga ka ba ngasong thu bo blai ukran thabai ha ji im jonga ha ka ni sngi ban nang ni sakman ngan kham check ba ke jadai ba ka yeng asem namar ngayo I ba nga puli ti jo blai ka kren sibun syapang ka ba sneu la da pimpet ba ka yeng fin puli timothy ka nong basan khot ba prak ong ununuru bom sumar sukher la ka jong bat kham tam ka ba dai la ka yeng ulen ya la jenget ulong kham sneu ban ya ubam ngai Nagata daw nga kuha ba no fi katno pi pet shabar ne la da hayeng fin pet ba pi kham sneu punya ki weipat tengah kuha ba kani ka Ktien pin pentri ka ma ji em jo fi ba man ka sngi ba pin skau thu ba pin don jingit kli shwai ka yeng sam jo fi la da ka dai fin shakri shabar pin klan shwa na yeng la da ka yeng kam klan shabar ki sha yong everything begins at home bar khot ka sedang me na yeng Nak tak daw kani ka Ktien ka ba blay bu ho do no jonga fi ka dei bangin penbet ka yeng namar nga juong nga jukan mau sa nga don ki perlok ka jungi hakipor bangala syakri bahagi snem balalet ni fi hakapor ngi kynduh jing kala poi ka jingi ba mistu jumut hayeng sam mo mistu jumut ka basdang mo ngi fi no basdang ka dei balik jaseng mendai bam lek jaseng dei balik jaseng syia dom syia atbet Namar ka jinglet jaseng ka bala palat hadu bam dan por syia hayeng ngam keno ifi ngang la de we ni kita ngala khle biet jaseng ngala long palat kala ami ke jedom bat hadu ka por kala poi ki Jaka ka ba palat bat nga aingo yu blai ki don ki perlok jingi arngut hot kim dei ki pastor ndai ki wan hayeng ki wan man penben ngaso brom ki hidup menta kidang syakri yu blai wala da kim don bat ngi ni jing syakri ndai ngaso brom ki hidup kata ta fi dai maki ki bawan hayeng jungi ki syong hadu saw budget man step ki penben ki ni ka kam bat nga aingo yu blai be ki keren baki ong what you build in future jong fi de ka pas da ka barim what you build da fi kwa bantai ka yeng fin set order ka yeng what you build in future da fi de ka pas da ka barim fimla namar ka barim ka sa ka barim bet fi hapan pet na khmat syakmat ke dan e ji im fi bat ngayo I hapdang kita ki jingiat lenti ki jonga an fi bang apoi nga syakri blai bat ki dan ki por ki ba hadu ba piu ngan pen I fi ka lom ni syua bangan poista na syakri blai ngan fi ladang ila le palan an fi teng ilok ni golok ngam tip kelak banja syuai kila angya bakin keren gemnut banja pet rumnut namar bu syakri belai te ngan keren ke belum serius teng kinong syum nu langya kila syu kun me tu ba katu ke de cingpang kapala da ngam penbet kan yap kanom em syu bat katu kala syu kui hangne kala syu sa hangne kala ya de kisnam nga syu so biang bet nga syu let bet jing syakri nga syu biang bet bang job men siam bagi brio ki ong ba syampang ba best nga best sebar hayeng am best bat kata ngan fi ka kata ban ngai ti fi ka don hadu ka por ka ba ka poi hadu bangalas aingo yu blai da dam dei ketu ka jingjang anum kala bamut ji im jawa dei hak wi ka por namar ba pen subha brio palat hak por ilok I armen namar ba sotenat pelak le jaseng bapli imda klanj yo ngom I yale jaseng yong tongan syong no hiong am yale jaseng balong dei balik jaseng ilet bapli dai ilet ngai fi ilet ngai lam jaseng kat nang pet yang kata jaseng yang menang syong kador ke jong I kal anang kala bat ngampoi perkhat ba kan long kum tu bat ka kata ya ka yeng ka sem jungi daki bon snam ti fi dai bangalet jaseng bat dapoi hayeng mlong syu ki ong ra udut je hospital bat ikun ki ba ibadan hak po ki doktor ki ong mlong syu ban bu hapen khot no ngidu iwei khon ti fi balet jaseng ngakwa banong fi kalong serius ngati fi bat ngi lok junga iam bat hadin nyu snam ngi kami khon syu bat dan kapur ka penrem dai bingi le sting ki paro ngam ong bakam dai ban le jaseng hendai ngila le sting palat nga kham so thu sul tang ban pen so ha briu ngam pen mare ilok bapli la poi jaga be syulut kai pisa syu jenjar kai bat aingo yu blai lar finang man kala bomot u blai di ba ipad ke be do ngi duai ngi kirpat pat ngi duai pat jong blai ada ken mau sa apor ngi don sidal hi pastor yo itu Ktien ong wat ken mau ki barim limni ki ba menshua
wat perkat hakmi ngan le ke ibatmai pastor ong nget nang ni skmat ngin delek ngin se blei kyrkhu ngin yo la ka jong yeng re ai ngo blei lok yo em ngan yo la ka wei dengan yo ska wei ka long yeng ke yeng batang hendiat por ngi duai blei ule kamba yarmat ngai ngo blei ai obet adin yo snem blei du ta bale re nga ka dei jing hikai ke chim ke jongi fiap man perkat bai ke yeng jo fi ni sngi dan sibun ki ke bengina neglect ke chim ke jongi nga keren nadu kinong elam hadu ke bedang syakri blei pet ke ba file ke chim je fi wat neglect ke yeng kam dei bang keren tai finga keren dia ngalamat ke chim jonga bat nang ni skmat ngadang sngau thu bang anda dep ki kab ke jam dang la lek jing syakri ke ba khambun ngam dalek tan sini satai wat la da kai dan kam da dei bodan kam tham ngamare sitang miet ngan ki ngan lek andai la da ka dei bom dan kam ngakwa man kam spend time khambun be ki khut pitip ke jingit kli ke yeng ke sem ke dei ke bodan kam tam kata-kata nak kata daw ngayoi bayakani ngila neglect ha ke jim ke jungi ki babun ha bangiat len tim ngi syakri u blei bat ngayoi bau blei wong sia wong khlek yong ong kloi kani ke jingpang ka ba memedan ka dei be men yap bat u blei ukuran yang wong kani ke bajah ke yeng men yap dai men pen bet kloi ke yeng bat ngayoi kani ke dei badon kam ha ke jim jingi bang ngayoi sibun ki yeng ki sem kila anang jot ngakwa findon jingit kli ke yeng asam ningkong lada findon ke jingit kli ke yeng asam fide ki brio ki bakhral tam ha ki im jo fi syakri u blei ngan puli fi na goi Ktien U Blei ngalap ke goi ke brio ngan lech kadai ke ba pastor cek keren ba cek keren ke jeseng lam kenal sa cek keren yeng asam jungi por belong jeseng yeng bat bang asyong apun kre gini Ktien ke U Blei spang ni ke brio kadai ke babar khot fi jutep spang ke jinglong jung ni ke brio handoi ngayoi ke jingkit kli jong kani ke brio ke yeng kani kam ngam keren tang hayeng la jong keren ngi bahayeng asem la jong ru wat neglect pelan namar teng la syia be para banget be wala da kadai ki bahayeng asem ngi no pelan nak ta daw ngi ki nang jot teng ki la syia pet yengi syong yengi pat kim pet kim judan por ban wan si jongi ngi la syu pelan handoi ngayoi ke jinglong jong kani ke brio sngap ngan puli tong ngi lek no Joshua kelondong baar ke dekot kebaprak ong kani ke de hadian ba kiwan gitu ginong sentiat ke Jericho ngan puli khendiat ngan puli syua ngan baar besar ko hendai kata kentai kala sim gitu arngot ki brio ba labure eki kala ong ru lawan kita ki brio hanga sishan re ngam tep senu ki bana ei hendai kala lam eki selor yeng ba labure eki de ki ding san hon ngan puli khendiat ngan puli ke dekot ba kendai kalau ong ru tak brio ngatip utrai ulah ayah pi ke negeri bat ke jinsep tiang pi ke lahap halor jongi bat baro bagi traisnong juga negeri kim don men sim syu ya pi namar ngila yo sngau kum no utrai ulah pendengat ya ko duriau besau haswa jong pi men ba filami no nari Egypt bat kum no ba filale ki arngot ki sim ki amor ki basyong si Shillong ke Jordan usim sihon ba okken yak ba fila penjot no tiau tikat bang ngila yo sngau kata ki donut jongi kila limniu nuru sa men sim syu ya pi na bau blei na bau trai bau blei jo pi ulong blei ha benang sidrong bat akhendau sepo kedekot ke bakat ar ke bangakwa tinamar ketanga dwai ha pi tu smai hanga dau trai na mangala le isne ya pi piru pile isne ke yeng jonga bat pin ay ka dak ke basisanga ba pin emu kpa jonga toi pin wa pin emu kpa jonga ya ka kimi jonga ya ki para jonga ba ki kentai shenrang bat barok kat kebadan bat pen pelaj ya ka men sim jongi na ka jingyam ngan puli syua do kato kani ka diga wei ne ki jingja ka banga yui kani ya kani ki jingja jonga ni ka brio bahang tai kitab Hebrew pa ki kren fang ki heroes of faith ru ya kani la mention lang ka ba ka diga heroes of faith wala da ka identity jo karu dang ai ka rahap ka nuti pi wala da kadi dakat ru namar ka syong syarut nong kani ke jinglong jong kani ke brio kadon ya kawai ke jinglong kala benai kani ke jingja bakin sawan ban penjot bakal jo sngau sipang ki kamba ka bo boleh kumnu penkat ki durau besau kumnu job ki siam kala yo sngau lut ka jinsep tiang kadom kadon ha ke jim joka ngada yo i ba ka jinglong jong kani ke brio ka kham krau ban ye ba syakri blai ru bakan ni ke brio kadon ke jinglong ka bomlong ka balada ong syai ba ka dei ka nuti hendrai kata ke jinglong jong kani ke brio hadian bakal le isnei gini brio ke ong pechni kumbang la ngada duai kma jfi ngada kerpat kumbang la le isnei fi ngakwa firu fin isnei ka kham ong pe ngala le isnei fi kan mau le moy ke yeng jonga ki khun jonga
ka mention lut bar khoi bat kai ka bang aku abang i kadadon ka jingit khli ya ka yeng ka sem borok kawai bat hapdeng ka ni ka jingit khli ka jongka ya ka yeng ka sem borok kawai kai ka bakale ngatfi ngayo i bahadien ka ni ngam tiap kadang ya dekat ne ka le komno namar ka de ka dekat ni fi hendai kala sngau thu ba kan sayap namar ka kawan ka ong ba ikini ngila tiap banginiap ngimdan protection tang ba pelat ya ka yeng ka sem nyungin ka jingyam POE ke jingkit kli, fitip ke jingkit kli ke yang asam kamdei tang bab Jowai Shillong. Action speak louder than words. Ngayo ke ni brio ha ke jingpuli Bible jonga. Namar ba kadai ke dakat ngan fi. Ngatrai kala dep tip ke ni jingja ngasumut dor kan kum perkharu mentang ngan le yathu i bahiyang sam. Yo ki kham sa jan sa jengai. Ka perkhat ngan le yathu i bahiyang sam. Bat hakata ka jing perkhat juga ko ngan let bet la ki ong kumnu yang ngaru kamat dei ka balong kumnu ngan le yathu bet namari ka brio ka baman kin haban ngai imat ka le yathu sisien arsien pisau thu nong dakat ka let ban yathu ka fi ngatrai ukpa ki bahiyeng sam ki ken ki badon ke jedai ne ki bahiyeng sam kila ban ai si kenjat ar kenjat kila ban ong kelet wat pelek ra yang ifa ka dakat wei ban sngap i ka dakat Fioi kani ka brio ka kem give up. Ka let ban ya thu bet ka yo thu bet ka ya thu bet man ka por. Ka ya thu shi thu. Nga kwa ban ong ya firu. La ki bahiyang sem jong fi kim pediang bale fim persiang ci im jong fi. La fi don si sya ka jigit klik ko bolong kerahap. Kerahap kambiang lut. Ka syu sko ban ngawan ra ka ji penjat ka ya thu bet. Ban nga pinda pulih sini si kaman. Kini ki brio nganum pulih pinda pulih si kaman. Kini ki brio ki ong nginle ya kani tambah sim inu sai sao te hajrong ye jongpa bangindawan kanunu ngin pet ununu bami na kayeng jopang ngim tan jikit khli tang bodan hapok kayeng jopha online phante bah unu sai sao ngijok skau gini Ktien U Blei man kapor bi story kren ichka yong baka jim jungi ka syong tu sai sao wala da kata kadai nanti hendai ka syong hakani karahap ula ban sudan tang sai sao buat maka la da kamlet ban Jingiasyllok ibahiyang sem kinyap bet Hendai kani ke brio, hapedeng kani ke jingiak lenti. Ngam tiap hadian kanu senam kini ke brio kiwan ban penjat. Namar kam to hadian kanu senam. Hendai ngani TV, nadu ka lelong ke baar TV kani ke brio ke kerpat kong isnei. Bat ngang yoi ba kani ke brio nadu kani ke por. Ka persyang ban let ban yatu wala da ka kam to alut ka Bible. Hendai ngai yoi ba ka persyang ka let man ke por wala da ka syai ben ka syaknyo ben ru ka persyang bet dikilat baro kai let persyang ben. Kani ka di boleh ukuran ke jim jonga nga aingo U Blei hot kum ke yeng asem ngi siparang ngi Sohthri U Blei ndai dang don sibun ki bri ki bahiyang asem jonga ki pat Sohthri U Blei ngadang siem kani ka target lakum num ngan khamlong jingkyrkhu ki bahiyang asem kat bangala ngan khambe ngandala khamtam si sajai ngan yo nga selet persyang man bisit ki bahiyang asem la jong namar belai ngatip ka di galat atfi ngam tip ke jingwan jong try lanu kan wan ke jing penjat kan wan bakendet ngim tip ndai tong indon ni kani ki jingkit khli ngakwa man oi fik ya kani jigi klik ka don kam kentai senrang na kanu ko lenti fi don kam jigi klik bat ngayo i ba ha pedang ka jiat lenti pinda pulih sini se khaman kani ka brio ka da kren syai ka Ktien U Blei sap pinda pulih Joshua ka lanong ka ban rio ka dekhot ka ba khatlai Ktien U Blei ko kumta kita ki samlai ki balong ki nong sentiat ki larung bat ki lawalam ya ka rahap bat yu kpa jongka bat ya kimi jongka bat ki para jongka bat ya baro ki badon bat ki rakwalam ya ki kur jongka baro bat ki eno ya ka habar kata dara ki Israel pi ke result jongka ni ka brio ngasupen i lingkon maka ni ka brio ngat fi hapdang kini ki jing syai ben ka jing syak kan ben hapdang ki jing long ka bom long ngat fi wat juang yang akim pediang wat juang yang ki bahiyang jong ai li ki bom ji pediang ki ba Hendai ngaku aban oi fi. Kimat kan no nuru. Ngani tu fi. Hendai ngani fi de ki yo sngo hi ba ki penjak nan wan. Kin kala ba ki bahiyang sam fi. Kin wat ba khmat ka jong blai. Nak ta dang ngaku aban kran fi yo i kani ka brio. Ngam tiap kat nu ka persyang kat nu benai kat nu senam ki wan re takan ni ka brio ngayo i. Ba ka da job shisha kum ba ka kran kum ta kale. Kong da fi wan pin pelat yu kpai ka kimi ki men ki para jonga ki bedon je dai bar khot. Bat ngam tiap ngatrai kani ka ye ngam tiap ka he na ka ka skap ngia be magasngi. Bat sakawai ngan TV. Ngasukum perkhat. Namar imat katnu senam katnu sngi kini bahiyang kisah ni. Ngatrai khap si besar bambet. Ngakwa la deh kanu nu liang da fikwa ban long jingkyrkhu bahiyang. Da kanu nu lenti. Tang ba pen bahiyang. Lek kalan fi.
La filak banyarap iki ke babun ki liang ki don bahi yang sem je fi ke baduna ke jinjar persiang kani ke brio ka trai kam dai ke beruspa handai ka don ye kani ke jinglong ha ke im joka nak ta daw ngayo i ba ka jinglong jong karahap ka pelong ye ke im ke jongiru ba u blei ong hisia pen bet kloi la ka ye namar men sayam menumem pi ngayo i ba pinda pulih hang niru ngan shu penkot da kani Ktien ke jong blei ngayo i ke we ke jingjah ni bar khoi ngi youtube ba kani ke Ktien ke jong blei ngi shet pulih ya uni hakani kitab Joshua ki Sngi bakhat do Ukraine gini Ktien wang lada kami day fi ben Shakri U Blei jet fi gini Sngi yanu fin Shakri handai wang manga bat ka yeng jonga ngin Shakri U trai shay ethu khanai we brio bayalap shay ethu khanai shay ong man kapon de yalap chi ong don we brio bayalap chi ong ne manga ba kai ask for me and my house we will serve the Lord except ba'du namar tau ba'du imat mjutre ben Shakri Blei nginum ai dan exception hi jungi bar khot ki de ben Shakri U Blei amen ngayo iu Joshua ru ha ka jing mene men step kat banang syong perkat ni Ktien Blei ka don ka kawan ka jing syai ka don no junga iman u Joshua ru ukuran ni gini Ktien khat do u de nong yalam ni jai ben Israel ban pen poi kanan ki hendai u skau thu la daw la ban yalam kat ni ki pa syari kanan usngau thu la da ka yeng hi kam poi lang dan jumtoi ji ju namar uyo nuksa imat nakarahap uyo i bakarahap kala ban ra ik bahi yang stambar khot cheke jipem usngau thu usong ini Ktien la da ya pim tre shu ban Shakri Blei no i sipang Shakri Blei sipang kim Shakri Blei hendai namar bu yo i gani ke jinglong ji ebjaki uang bai gani Ktien wang la da ya kami dai fi ban Shakri U Blei jet fi gani Sngi yanu fin Shakri hendai uang manga te ka yeng jonga ngin Shakri U Blei usngau thu ba ka jingket kle ka dai bi ka yeng la da phim ya Shakri ka no u just cross wang ya ka yeng jonga on khot ka yeng Jingduwai hendai fi pelong ki kerem nang tu ulong interest ka yeng man ka por manga puli ka Ktien U Blei ka banga kham tho lot ang ni hendai ngayo i ba ka yeng ka don kam pelat hakini Sngi tang ka we nga kwa ba fin set up ya ka yeng fi ka we ka dai ba fin mi pen mi ya ka jinga ka ja yeng sam Ktien U Blei nga puli ma ngan puli stangani ngan penkot kani Ktien ka Fina pulio Marcos kalnong balai kabang akren mene khendiat na basdang tai ko ongum ni Marcos nong bakhandai ke dekhot ke ba arpulai ko ong lada ka yeng dia ka ile markanti perlok hi kata ka yeng kamla ne shu lada don ke jimbo mistu jimut hi yeng sam lada don ke jele markanti phim sung thu shu ulok musu thu ya ka lenti pastor cek kerang ni ka tu Ktien ngidi ban sung thu ya ka rule le jong nga kum khpa nga di ban le ka jing em nga kum khpa kimi di ban le kimi ki khun ki khun ki di ban ko ngu kimi khpa ka lok ka di ban ko ngu yu long ngi di ban iet ki lok jungi kata ka di ban U Blei kwa chi em jungi ban Shakri U Blei ant fi ndre la da ngimpen bet kloi ka yeng ant fi kan nu fin kemen shabaran fi la da ka yeng kam Shakri U Blei kani ka di U Blei pen i ka do no junga wang pen bet kloi la ka yeng namar kan yam pi sngau thu ila di tang na fi Shakri U Blei la da pidang Shakri tang marwei fa long gum no chi em fi pisau jenjar nem ni Shakri U Blei nga syakin mau mensuaru hakapor bangidang syak pat kala bemut ipa ngat fi ka sitom ha yang int fi namar balai dem pat kala ka bemut hi ukpa ka sitom imei Shakri Ri-Bhoi U Blei idwai bha handai ngan fi kat bempat kala ipa katof ngat fi handai nga aingo U Blei ha ka timing lemba ka Jingduwai Jaintia nga ipa kala bemut bat dai la kala bemut ipa ka kham sitom pat sakawai pat la da pimpat ya duai im jusya ban jadi sya itan be yang ada semadan tengah yo i balada ka yeng hi ka kala ladu khpa u kala anti fi ka kala lu ka yeng ban penya ye ka yeng asam ki de ki khpa anti fi nga kren ni fi ki long khpa badang ne por la de ki kimir ki bashim ki jing long khpa anti fi nga kwa fen pen bet ba ka yeng ka wei na kita anti fi pen bet ye ka yeng lamba ka Ktien ka jong Blei dan da ki wei pat rei kan nang yap ki chi im je fi la ngi job ye ka yeng la job lut ber khoj pitap man ka por ba ka yeng kren Ktien jong Blei man ka por ba nga dan ki Jingiaseng ha yeng sam ngi dan ki tang savings nga yo i de ki yeng ki khon ki shet ok kren ka wei ka Ktien nga shet subrong chi ngi sngongu i papa filong ka rul mala nga kemen la nga yo jingiaroh na ki khon na jong kham tam ni ko ban e ba nga yo jingiaroh na ki pri wal ada ka don kam yang ye ka jingiaroh na ki pri hondai ka badan kam sha na ki khon ki ti nak tadang wa kwa ban kren na pedeng jufi ne por nang ni shakmat pen bet bai ka yeng asam la ka yeng asam jufi kala bet fin i ki aka bar khot ken bet re what neglect teng ngila neglect plat ngila shu i plat ye ka yeng asam tengam don ka kubor bejrok man kren pen jufi tong le be duai kene por nga kerpat gini be lam Jingduwai lam Jowai kin wan shni shakmat kene por ini duai si por
try ngi wana khama jame try ngi por ablay ban aingo ime try am tane Ktien ngi jame try hallelujah shipor ngin duai hallelujah hallelujah na kham kran ko khubor ko bajrong re ka don ka ni do no jonga tang ka e bo blay bo do no jonga tang ka kran piu I ka yeng sam la jong ka long no check bhai le di hallelujah teng fi le di fi let jaseng people jaseng pilet bahal teng fi I ki kun ki ti ki kham shakri ngakwa la da ka day fi ba pin bet menta kadang don ka por hallelujah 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 try ngi duai shipor try ngi wana khama jame try ngi por hallelujah try nga aingo ime try am tane Ktien try ka e ba me bu do no jonga nga tang kren hallelujah try nga denget try bi ki yeng ki sem jingi kin shakri me try kumbong Joshua try la da ki wei kim tre ban shakri me try hallelujah manga ka yeng jonga kin shakri me try hallelujah try num dan balat ablay ba yeng sem jingi kin shakri me try angin dong ka jingkyrkhu num ta ka yeng sem ngi sngi ablay namar ngi ishi yeng ki bon ki long yeng la sem try hallelujah ki jot ablay ngi sngi ablay hallelujah ngi khamla ban pen bet ba ki yeng sem try hallelujah try ngi wana khama jame try ngi por ablay nga ker pa gini kin yalam kanu no Jowai hallelujah hallelujah kat bangine Jowai hallelujah try ngi wana khama jame try pen bet hallelujah shipor ngin dan ha Jingduwai kat ga jong play hallelujah hallelujah Jesus, you alone are holy. You alone are holy. Name above every name. Jesus, you alone are worthy. pen bet bhai la ga jong ye video la ni ja perkhat ni kusan ni fi gumnu ga yeng sem je ni la dia tang ni dia fi biang shakri U Blei The Lamb that was slain. Jesus, tanmame ubako, tong ni yeng la tanmame ubako, kerteng bahalo damne. Jesus, melong ubadeiho, tanmame badeiho, ukon langbro blasya. Jesus, chipor tanmame na keratang ni dia na ko pen bet jale di ki jaga shop hallelujah kini khubor kene ye balo kerteng bahalo damne. Jesus, melong ubadeiho, tanmame badeiho, kat ni nama ni khubor ka kerpan pastor Iwan Sismat dalam Jingduwai inang ruai continue berruai Jesus, tanmame ubako, tanmame ubako, kerteng bahalo damne. Jesus, melong ubadeiho, Hallelujah. tanmame badeiho, ukon langbro blasya. Kat befidang yang. Kani gede ke online service. Angit dan sipun ba ki bopet bat ki ban senang pet. Ke khubor ke bayadei bat ke yeng ke sem. Kadai ke khubor ke badan kam tama gini gisngi. U Blei nadu besdang ke Bible. Nda umut ban le ai hangane ke pertai. What your family? What ega yeng ke jong Noah? What ega yeng jong Abraham? Yeng Isaac ke yeng Jacob. U Blei shwa ba un le ai hangane ke pertai. Ye try but no ye try but ki long yeng long sam.
Pipulia ga Bible. U Blei wat na ga yeng jong ga Naomi. U Blei wat na ga yeng jong ga Ruth. Wat na ga yeng jong Joshua na ga yeng Moses. Baro gi dei gi bedan na ga family. Manwanra yo Jesus ga ga pertai. U Blei wat na ga yeng jong Joseph ba ga yeng jong Mary. Chicken tin chai ga bangan Jowai ga ni ga por. Banra ye ga gospel she gentle. What ye ga yeng ga jong Cornelius. But ha ga ni ga por ga kwa ngan ong ifi ye ga ni ga klip mat. Yo Sngi ga ni ga Ktien. Bang idot kamban ai ga por ga ba khambo na ga yeng. Ka bang kwa ngan kren ga ni ga por ga dei. Ni hab Balang balance ga Jingiasyllok play. Ban ai por ha yeng ga ga bedan kam. Ban bedan ga por ban yalam ga yeng bakan Shakri utrai ga ga bedan kam. Ma teng la dangi ai por ha yeng ga ba ga yeng ka khlem Shakri play. Teng i shupelut kai ga por ga yeng ga sam. Ban ga yeng ga khlem pai utrai ga ga ba bakla. Ga kwang anong ifia ba pi ai por ga yeng ga sam. Kawai ka mga kwa man krenang ni gaday. Mapinang man yalam ila ga yeng bakin Shakri utrai. Kataka day ka mga kwa palat na Mawlai kenkor yaga eke bakin japertay. U Jesus yisiyan wang kanuga balang ka kami jonga. Unuk pa jonga, ginugi men jonga, ginugi para jonga. Day tangi ta ki ba buram yaga Ktien ga jonga. Maday na katakataw nga kwa kanong ifiyang ni par. Lada ka day yung ibangin ay por ay yeng kasem bangin pet ba ka day bangin la banyalam ay yeng makan Shakri utrai. Hallelujah. Dan na playing jong fiyang ni pimpat la. Dan ang ni pidang Shakri dang marway. Kat mau hapo play upanim ay yeng usdang na iway priyo. Bat nga tway man ay Sngi bangin ni tway lang. Ba mapi baro ibawan ang ni. Baro iba siyang stesi drang. Baro iba pet lang maka online hay ganay par. Nga try bo play na mga niga kubar unpun kiyavi. Mapindan tanggaway ka doonot manong try. Nga kwa baka yeng jonga kan pai shame try. Nga kwa baka yeng jonga kan Shakri yame. Nga kwa baka yeng jonga kan tip yame. Tangin ni try ka tama na Sngi. But ngin kerpat bo play unarakat baka yeng ka sem ka jangi. Makin mi ipriyo ki ba Shakri play. Kin mi ki priyo ki ba iet yo try. Kin mi ki priyo ki bam ai por ila di siya kaway pat. Haray ki ba ai por ila di tangkum no banwad ya ka kamat ka jong try. Tangin ni try yang ni ka par ya ka yeng ka sem. Hallelujah. Ko pa nga yang na ni ka Jaka play. Nga na nget ken try lamang ni ka Ktien ka bang iyos ngaw. Try a play. Mawat ya ka yeng ka jong Noah. But me siyam ka yeng jong Noah. Kia try lang ko pa nakapantaan pendap ya ka plan ka jame. Ngayon imawat ya ka yeng jong Abraham. But ngayon iko pa play. Kilami ko pa kipriyo Isaac ko pa. A play na ka yeng ka ba. Ki pendap ya ka plan ka jame. Ngayon ikin try. A play ba it jaya. Ya kipriyo ki ba yang ko pa. A play ba it ban Shakri yame. Kum ka yeng ka sam. At kwa iman na ka Sngi ang niya ko pa. Try a play jaya. Shibon kipriyo. Kiwala ni ka Jaka man na ka Sngi. Kat ni sepangon kidan. Kat ni ajar ko pa kipriyo kipet. Lyngba na ka ni ka online stream ko pa. At kwa iman kidan kipriyo. Try ki ba niyo i. Bagi yeng ki sem jingi. Kim non kam eka ba kin japertay. Kim kwa eka ba kin jado. Ngim don pora play eka. Ngim don kam tangkaway. Bagin yalaming yeng. Bagin Shakri yame. Bagin tepi ka Ktien ka jame. Bagin id yame. Bagin puram yame. Bagin an interest. Yaga kam ka jame ko pa. Naman ay tangga ban sa ka jingim jaw priyo. Hallelujah. Hallelujah. Ko pangatway. Hallelujah. Natway man ay jing start. Haki long pa. Bagin shiming roll. Kum gikpa ka try. Kibanang manyalam. Kibadan authority. Kibala ko paman pet laga yeng laga lock lagi khon. Trying a try a play. Yagi kame. Yagi kintay. Yagi lock kame. Hagani ka par. Bagin nan ka wisdom ka bakin cha play.
Come and sim to jing scarret. Kajing it kaba shisha. Yala kajong ying sama play. Kindan kajing la kaba name. Trying ayo ego pa. Bagi lock me kidana bring a jinga. Kidana bring a jingale. Go try. And try men I pariki. Kershani kim and agaski. Bagi laban yang pa. Hallelujah. Hopang a trying and Jesus be it. And a kerpat can try. Hallelujah. And a kerpat could try. Yakaba many snake and Jesus be it. And try go papa many snake and try. A play joy. Hallelujah. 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 Hopang a young nong play. The jinga you could thank God of Jesus. And try go pagi khon gikti. Give a dollar ying sam. Give a snap again a bar. Try a play penyo yiki. You can donot come a shakri me. Kta ying sam a play. But long you keep again shakri make a try. A play joangi I shall make a puram. Yeah, I shall make a jingo jingiaroh. You don't get a play man you puram a play. Nagani jing shakri me. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Kat bapidang duai, kat bapidang kaprib. Nama bagay jingi kren jabanga family. Akwa agani gupar. Pamangi gibala IT Sohthri. Mangi kiba it yagaban Ktien U Blei. Mangindan gaway gatong. Magata kaday bagin mi gibriw na yeng jingi. Kiba Ktien U Blei. Manon pa yung jong fi gibadan gadonot. Hagani gapar. Manong try say ki kon joa. Kiba Ktien me. Say go pa yeng joa. Ban mi gibriw kiba Ktien me. Akwa agani gapar bapindan kum gata. Bala nakalang bala bagi kon gi jopi baro. Kinday ki badan AA nakabentaw try. Hallelujah. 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 Tingin itway, tingin itway. Utrying a try play man saying again gi long yung long sema play. Say go try gi kon gi bashakri me try. Heart ngadan gi jing sngau to again gi par. Hallelujah. O Satan wile kata bantu no nagayeng sem gajingi yaga jing shakri naga kwa agani go par bapinduay and try say gi khon jaga kiban shakri me tungin it lang go pa playing a try go pa can say go try yarap go pa bagidan gi kimik pa gidan gi khon kibam ko ngo kibaya lenti gabam day try a playing at the try go pa men snake and try ban kta ban pen pai try ngi kut lang ang dia play try but a play hadu kan nong iyo I bagi jinjar go try habagi yo gi khon gi bam shakri na try go pa men kta i go jing im jing ni gi khon men gi si pen pai ki bagi shakri me try hallelujah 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 ba you no go way pat go ben sema man gi yeng sam ayang na ni gi iktiar go chame ayang na ni go pa na gi jing it gi chame a try go pa gi jing try gi chom and sema ko a try go pa hallelujah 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 a play go gi jing pen slang gi chom and sema ko a try go pa play gi gi prioni try Jesus be it joy kandan go pa gi jing try gi chame try kandan gi ke gi ba crowd play hallelujah yes Lord hallelujah hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Jesus, you alone are holy. You alone are holy. Name above every
Sohthri yak ag Diengdoh. Ukwaban penia mega yeng gesem jong aba jong fe. Tungin kam giti gini. Nailed to the cross for me, died and rose again, and you redeemed me to the Father by your blood. You cleansed me from your evil trial. Jesus, you alone are holy. You alone are holy. Name above every name. Jesus, Ngidang dan kepar. Ngidang dan kepar. Dwai pigi bedan citrong. Dwai pigi bedan ayeng. Ngilang kecong ayeng. Kan bagi dang ruai lang ni. Kan dang kecik pensle. Abang plan kita ayeng kesan. Oh, nail. Oh, Lord. Nail to the cross for me. Died and rose again. Right again, Jingiasyllok. You redeemed me to the Father by your blood. You cleansed me from all sin. And Jesus, you alone are holy. You Tungin shumani. Tungin mani nama kecing penim. Kecing penim kawan lagi ye kesam kecengan. Kawan lagi ye kesam kecengi abang inang man mani. Kawan lagi ye kesam kecengi abang inang man IT lagi hau tuai. Kam dai kecing le jong fi. Kam dai kecing la jong do jong do. Kadai kecing try ke jong plan. Kadai kecing lam ke jong sim jong plan. Oh Jesus, you alone are holy. You alone are holy. Name above every name, Lord Jesus. I will you again, Johnny. Day man kuslai. When I pet the Khman Kabadu Jingmane. One pet the Khman Kabanong Sim. Get both playing for the year, Johnny. Hallelujah. Oh, Jesus. Tangmame ubakon. Tangmame ubakon. Kurtek Paham, Lord. Tangmame Jesus. Melong ubadehok. Tangmame badehok. Ukon langron lashaya. Jesus. Tangmame ubakon. Sama try go you try. Try go you play. Try go you try. Oh yes. Ay melong play but even you put up. Melong pa may wala man pinimigay ye. Dahil mo may ko try bakitang nagay ye kasi. Dahil mo may ko pa play dyan. Langron lashaya. Jesus, you alone are holy. You alone are holy. Name above every name, Lord Jesus. You alone
Sohthri Upal wang yo nong sa bendi yo nong up bendi ngay mame on pen me ba de yeng bro Sngi ngan keren kendiat egene kat bidang yang bidang rak lagi keti Sohthri Walay sngi rambo play umpat pen me ge yeng jofi tamawat sange ban shakri Sohthri Minat banyai keren ki khone ge ktien ge jong play Minat banyai duai ba banwat yo play Kanum le no ai hagawai Sngi U Blei un pen paya ki Sohthri Kaba ar nga kwa ngan ai gini gan jingmat Wala piyo sngo bay ba shampang ikran Baga dayngi ban ai por yaga yeng gesem Anela da piyo yo brio ba shakri Sohthri Piki long kame pide pindan ke jing sngo Piki khon pide pindan ke jing sngo Bani trailang bandan ke supportive ministry Nama ke demand shike kam ke jong play ke dan chibon ye ke priu ke jong play Ngakwa ba pin sngo Habo play you say na ke yeng ye ke priu ke shakri Sohthri Blei dan ke plan. Pi kum ke yang pin chakri lang. Pin support yaki haki baro. Ban nga kwa nganong ifi teng ladang ihap ban mi na yang. Balay missionary shaki way pat iri. Ngin haban ke yang ke sem pin le kum no. Nakita ke tao piaban sngo to ba. Balado play khat ege jing shakri kalok ki khon ki de ban sngo to bagi dot na ga yeng ba dot na ga plan ga jong play fi ban sacrifice shibon fi ban yang shibon fi ban not ban yang Abraham ushimi Isaac umi marwe showrim shagari moraya showlom ban knyayo Isaac marwe ban kongo play But ke sara kan haban corporate. Nga kwa ang ini ke par mga kren ini nga kwa ngan ong lang ifi baro ang ini ke par. Kadang kam ke tray lang la daw play say na ke yeng jong fi. Nga kwa ang ini ke jingiaseng. Ang indan ke priyo ke ba yang shishanam ta ke gospel. Ki badan ke yeng ke balang supportive. Ka ba yo ba ke day ke priority. Ka ba ningkong. Jaka ban kershan ni ki priu ke shakri play. Ningkong lagi Jingduwai. Kabaar lagi jing trailang haga jing shakri. Alfinio kita ki priu long success. Kindan kalong successful ke ministry ke jongki. An ngadangit bau play un hikai yengi lyngba ni ke jing hikai. Ngin ai por ke yeng sem nginum ke yeng. Ngin pet ba ngin duai ngin ai ke ktien ke jong play. Ngin yalami ki khona ke lenti jo ke jing shak tieng Sohthri. Nginum dai ban neglect ye ke kam ke jong play. Nama ke jing khat ke dai hakmat. Ye ke bangin hapan yang hakmat jong Sohthri marway hagawai ke Sngi. Try nga yang nang ni play de ke not jong ke jingkit kle. Try ya paro play ke bawan jing ni ke jingiaseng. Try nga kam ganti ba paro Kiba shimenta mana ke Sngi hagaban snap ke ktien ke jame lyngba ni ke khubar ke bagi yo snow bagi yo ego pa ba melong play uba ang ke kitab Jeremiah kalau nang belai pawai na ke khat ke beningkong melong trying ang along play junkie family jong ke judgment Israel baro try men ta ke Sngi melong play jongi ki priu ke jame ke try ba menom yat like na ke yeng ke sem ke jingi Ada pe shichnga ina ke yeng ke sem junkie. Ya kan ngono ka pam day na ke hima ke jame. Nga twai bagi long yeng long sem kin shem me try. Hallelujah.
Hallelujah. Sukata kayeng kaba utry you play Jaka. Sukata kayeng. Sukata kayeng kaba utry you play Jaka. Sukata kayeng. Sukata kayeng kaba try you play Jaka. Sukata kayeng. Sukata kayinka. Balay pim ride ke jingai. Ride ke jingai. Barolang in tam ke jingda. Sukata kayinka ba try you play Jaka. Sukata kaying. Sukata kayinka ba try. Try nga yang lang niya play nga kren ke jing pen sla. Nga kren ke iktiar ke jame ko pa. Bagani ke yem tu kini kibawan jingiaseng menegasi. Kina yo yang ke yem nama sok nama syakri. Sok kata kain kaba utry uplay Jaka. Barolangin roy. Sok kata kain kaba try uplay Jaka. Sok kata kain. Sok kata kain kaba try uplay Jaka. Riding a iktiar about play. Riding a chicken, riding a iktiar. Riding a chicken sled. Riding a Ktien U Blei. Oh yes, Holy Spirit. Granting a yellow jump. Granting a yellow jump. Oh, Sohkymphor, Sohkymphor. Oh, kaba me a play. Sukata kayeng kaba utry you play Jaka. Sukata kayeng. Sukata kayeng kaba utry you play Jaka. Kranigata. Oh yes, hallelujah. Sukata kayeng kaba utry you play Jaka. Sukita kibril. Sukita kibril kiba utry you play Jaka. Sokita kibril, kisokita kibril kiba try to play Jaka. Sokita kibril, kisokita kibril kiba try to play Jaka. Sokita kibril, kisokita kibril kiba try to play Jaka. Happy is the family whose God is the Lord. Happy is the family. Happy is the family whose God is the Lord. Happy is the family. Happy is the family whose God is the Lord. Happy is the family. Happy is the family whose God. Balang in Roy, such as in Obla, Sukatakaye, hallelujah. Right against chicken, right on against chicken, hallelujah. Sukatakaye, hallelujah. All the command on your skull, and I get chicken and a mince. Oh, never say, hallelujah. Such is it. Again, yeah, right, come down. Oh, Sukatakaye, hallelujah. Sukatakaye, try to play Jaka. Sukatakaye, try to play Jaka. Hallelujah. You ain't not in Jowai. You can't even drink something to yourself. Try to play Jaka. Sukata kain kaba try. Ngayon lang in kranigata. Hallelujah. Kranigata jingsok na year. Kranigata jingsok. Hallelujah. Yes. On hallelujah. Ay nga kranigata jingsok. Nga kranigata jingsok.
Ngakran ke jing sok ke yeng sam. Ngakran ke jing along the way. Ngakran ke yeng ke shakri me. Ngakran bagi khon ke tigin paish me. Ngakran ke try hallelujah. Oh hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Kan ang pick command. Kan ang pick command again ke par. Kan ang jing command ke Sohthri ni. Hallelujah. Fitip kan ang jing skol skonya ke mensem. Ban yo I bagi yeng changi ken shagri Sohthri. Hallelujah. Kan ang jing command ban yo I bagi family changi ken mi ke prio ki ban yalap ke gospel. Hallelujah. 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 Bring him right to the Jingduwai bong. Onga eat but done but me. Tung in right to the Jingduwai. Quite a principle in your laming. Hallelujah. Onga eat but done but me. Quite in next man in the pond. You know, commanding away but done but me. Quite a principle in your lam. Jingiaroh but money. Onga eat but done but me. She had just away, but Onga is bandon, but me, but Yaro, but money. The Kapayang abandon, paying John me. The Kapayang abandon, Tampa, Roland in what? Ngan leg me, Ngan leg me, Ngan Lerisa. Pertanda ke surga berjaman ai pura Mawlai. Magic man me I pojonga. Oh ngan shotman. Thank you Lord. Ngan Bynta. I will power play that game of a crowd. Jingiaroh ya me. Jingiaroh ya me. Jingiaroh me long ba. She had just away by Balang in bandon by me. Yang depan ni badan cenderung sama macam money. Hamjam ke kini jombi. Bandon Pertajam ni ke keteng ke dalam Jesus. But she had just Oh hallelujah. Onga in bandon by me. Jingiaroh but money. You come by abandon paying John. Shot lagi ke bawah. Mana shot. Hallelujah. Mana shot lagi ke bawah. Mana shot lagi ke bawah. Hallelujah. Hold on. Let's welcome that command. She had just away. Right against Jingmane. Right against Jingiaroh. Inak siap kan Jingiaroh. Naga Ktien kena ikut but she had just away. Onga even done by me. But Yaroh but money. The come by and abandon. Long ready but shot. Long ready but shot. Play. Hallelujah. Yes, Lord. Kakambahan. Man, hallelujah. Balang. Shot.
tu pet yang ai ke besnel. Wat pet yang ai ke jaga yang kau. Pet yang jingat, play yang ai ke berkrow. Oh yes, hallelujah. Thank you Lord. Aku apa yang ngaji kita mana lagi sih? Ngaji pibat hat man jero you play. Am si sien. Hallelujah. Aku apa yang lekker man aku Kalau mau pingat je kita, hallelujah. Try you play Jaka. Sokata kaye. Angin minang ni dekat tangan Ktien. Angin minang ni dekat tangan Ktien. Kerana dekat jingat shopping ni. Kesokata kaye. Oh yes. Sokata kaye. Hallelujah. Sokata kaye kaba. Utra U Blei Jaka. Oh sokata kaye kaba. Utra U Blei Jaka. Bertajam. Roy dengan jingat, dengan jingat. Oh, you can use some give a pet, you online stream and you pour and cranning a jigsaw. Hallelujah. Dengan jingat ngapain benar? Dengan jingat ngakran bapa. Nginan cibon giyeng gibesuk gibesagri menwa. Hallelujah. Why many of Buram play? Many of Buram can try. Hallelujah. Ano ngon fikman biyo ban Ri-Bhoi Jingiaroh U Blei. Kam dito mangisyu kemen. Harakin mau kani kiri Ktien juga jingat. Hallelujah. Kiri Ktien juga jingat pengikran dalam kacang giyeng gesam. Amen. Anglang amen. Ang ada kuat benaduk mata Sngi pinami nang ni. Ken mau ke yeng jangan jong fi. Kadai ke Jaka ke bo play dan ke plan. Hallelujah. Hallelujah. Wale give up wale sangen oban ngai. Hagawai ke Sngi pinoi. U play un pen pai ke yeng jong fi. Bagini syakri lang yu try. Hallelujah.
Hallelujah, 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 hallelujah. Can I wait Sngi U Blei nam the praise and worship when I say. Ini gimana do the Jowai, ini ben I ku Blei kita ngin I jing thap ti ki. Hallelujah, hallelujah. Blei jingkyrkhu ki, but nga community bau Blei unang yai don rekat but ngilang baro ni nga kwa fin don ni kini ketong na do mata ke jamet. Manong try nga kwa nga ni I ke yeng jonga. Hakawi ke Sngi kin syakri try. Kita ke bedon kampalat. Hallelujah. Dengan I know ni ke pori ba Philemon ibi alam ni ke Jesus. Hallelujah. Lakyrkhu syai ni limbaga Ktien ke U Blei. Ke Blei shibun mak shempang. Layo mat syai ke jingkyrkhu ke Ktien ke U Blei. Ber ke Ktien U Blei kong. Menu ki bayo Sngo bari ke Ktien U Blei ki balik ka antrai ki breu ki start. Ki batei ke yeng halor jong mau siang. Amen. Nrei ki breu ki bayo Sngo ki bamlek ka ki longkum ki breu ki babie. Ki batei ke yeng halor jong siap. Amen. Tungin pentri kami ke Ktien ke U Blei. Habang ilet ni si yeng habang imi na ke Jaka. Ngin pentri kami kan ni ka Ktien ke U Blei. Amen. Hallelujah. Ri-Bhoi try. Teni ka long ni ka por ngan andon ka jing pentip ba. Ngijudan ka Bible study ha ka ni ka Jaka mana ka Sngi Tuesday ha ka por Sunshiteng. Bat kum juru ka Jingiasyllok man ka Friday ha ka pon riu baje. Di khot subhai fi la banwan ka ni ka Jaka. Yo march bun ka jingkyrkhu. Ba ni ka por ngin yo man penwai no ka ni ka Jingiasyeng ngan khot I Balang in kyrkhu penwai ka ni ka Jingiasyeng. Tengah Jowai no. Apa ko pangi yang kemat jemi ke try dengan Dongmuloom but Sngi try. Ko pa Blei jangan Sngi ke Ktien ke jemi ke try. Yang bagi layo ni ke janmet ko pa dengan ni ke Jaka ke try. But try the pelong apa ini ke kon ke jemi ke try Blei jangan. Kena mit teli ni ke Jaka ke try Blei jangan. Yang ko pa ko mau Isaiah wang Blei jangan. Mengapa ke yang jangan ke try ngilong ke dak ke try hai Israel. Yang ngilong sem jangan try. Ngilong ke dak sisa hagari ke jat beri ko pa Blei jangan. Yang ke bagi syakri yang ke try. Dah ke boj, dah ke por. Yang dah mensiam jangan try. An pelong lenti a Blei jangan. Hallelujah. Kerana ke jengat ke pa Blei jangan. Mi abagi ni ke kon ke jangan try. Kena mi nangkat ke jingkyrkhu ke Ktien ke jangan try. Ko pa nang kyrkhu syakri jangan try. Kyrkhu ke try Blei jangan. Nado ibe laming ni ke Jingiasyeng. Kyrkhu ke praise and worship team try Blei jangan. But try kyrkhu lang pelang jangan try. Barok belawan ni ke Jaka ko pa. Plight ni try ni ke por. Dah ke jingkyrkhu ke batam. Kerana ke jing bak ke jong Blei pa na bam cukut ke jingai ke jong try jong Jingiasyllok. Lama ke Jingiasyllok batiang bapen syai bor bayai pengendu bayai hikai bayai yalam ke jong mensiam bekut jong Blei. Kini lai we Blei ke long rek kabangi. Nado mentah syudah ke babam cukut. Kedua dah ke jingai. Hak kerteng jong jing keluar. Hak kerteng ke jong try jong Jingiasyllok benar Nazareth. Amen but amen. We are lie. Yaro is dry. Yaro is dry. Yaro is dry. Blei jingkyrkhu pi. Kita seng lawai. Ini ke Blei Ktien U Blei.